Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka Khasi Students Union Laban Circle, hadien ba ka la ïoh pdiang ïa ki jingujor na ki katto katne ki nongshong shnong jong ka Laban Pyllun, bad khamtam eh na ki kmie ki kpa jong ki khynnah kiba pynkhreh ïa ka eksamin shiteng snem, halor ka jingïaid procession ha ka thaiñ Laban, ha kaba ïadei bad ka lehniam Maharam, kumta ha ka 30 tarik u Jylliew 2026, ka seng ka la ujor sha u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District, u Abhilash Baranwal, namar ka jingpynkheiñ ki nongpynïaid ïa ka por ba la buh. Ha ka ujor ka seng ka la kynnoh ba ki nongpynïaid ïa ka procession Maharam kaba la long ha ka 25 bad ka 26 tarik u Jylliew 2026, ha ki bynta ka Laban, Lower Lumparing bad ha ki jaka ba marjan, ki la pynkheiñ ïa ki kyndon, ki la pynthut ïa ki paidbah bad ïa ka leit ka wan ki kali, bad buh jingma ruh ïa ki nongshong shnong bad ïa ki nongleit nongwan. Ka seng ka la pyntip ba ka jingïaid procession ka long na Red Cross Laban sha Saint John ha Lower Lumparing ha ka 25 tarik, katba ha ka 26 tarik ka la don biang ka jingïaid procession na Red Cross Laban sha Lad Civil Hospital, shuwa ban ïaid lyngba ka Oxford Hills, KOR, Last Stop bad Rhino Point, bad leit phai biang sha Red Cross. Ka seng ka la kynnoh ruh wat la ki bor synshar district ki la bthah ban pynkut ïa ka jingïaid procession shuwa ka 9 shiteng baje mynmiet. Hynrei ka jingïaid procession ka dang bteng haduh ka por 11 baje mynmiet, da kaba pynkheiñ ïa ki kyndon ba la bthah da ki bor synshar district. Shuh shuh ka seng ka la kam ba ki don ki khynnah skul kiba shong ba sah hapoh ka dorbar shnong jong ka thaiñ Laban bad Lower Lumparing ki la ujor ïa ka jingsawa ki ksing, ki jingkynhoi risa ha ka por mynmiet kaba la ktah ïa ka por khreh kot ban pynkhreh ïa ka eksamin shiteng snem. Ka KSU ka la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkhia halor ka jingpyndonkam ïa ki wait bad ïa ka jinglehkai da ka ding ha ka por ïaid procession kaba la buh jingma ïa ki paidbah nongleit nongwan. La kynnoh ruh ba ka jingïaid procession kaba la sangeh man la ka 50 haduh 80 mitar ban pyni ïa ka jingkhalai wait bad ka jinglehkai da ka ding, kaba wanrah ïa ka jingdheng kali, ka jingpynwit ïa ki kali kiba donkam kyrkieh, kynthup ruh ïa ki kali kit nongpang bad khamtam ha shi lynter ka surok bah. Ka seng ka la pynpaw ruh ba ka burom ïa baroh ki jait niam bad ka hok jingngeit jong ki briew shimet, hynrei kam lah ban ai jingkyrshan ïa ki kam kiba ktah ïa ka shongsuk shongsaiñ bad ïa ka jingshngaiñ jong ki paidbah. Na ka liang jong ka seng ka la kyntu ïa ki bor synshar district ban leh da kaba tyngeh pyrshah ïa ki nongpynïaid bad ban pynthikna ba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh nangne shakhmat, bad ba ki nongpynïaid ki dei ban bud pyrkhing katkum ki kyndon ba la buh da ki bor synshar. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.